Kane ka dei ka Batesi TV. Kum shi bynta ban leh burom ïa ka lyngkhuh snem synñiap jong u Myllung Soso Tham bam kwai ha dwar Blei, u MLA barim ka Sohra constituency, Dr. P.W. Khongjee, ha ryngkat ka jingïadon lang u Syiem ka Hima Sohra, u Bah Ïem Freeman Singh Syiem, ki dkhot ka Hynñiewtrep Youth Council Sohra Circle, ki la pynlong ïa ka program leit buh syntiew ha u dur mot jong une u Myllung uba don ha khmat ka office jong u Syiem ka Hima Sohra ha ka 17 tarik u Nohprah. Kane ka lyngkhuh snem synñiap ka dei kaba 76 jong une u Myllung uba dei na ka thaiñ Sohra hi na ka shnong Saitsohpen. Kane ka program ka dei ka sien kaba nyngkong naduh ba la tei ïa u mot naduh u snem 2012, bad kane ka program la thmu ban leh noh man la u snem ter ter khnang ban pynithuh ïa ki longdien ba kin ym klet ïa ki dienjat kiba u la buh hapdeng ka imlang sahlang. Baroh shi katta, naduh ba ngi buh une u mot, ngim shym pat lah ban leh ei, hynrei mynta naduh mynta hi ka snem, man ka snem ka Sohra kan sa leh burom ïa u Myllung Soso Tham. Khnang ba kan long ka jingïarap na bynta ki paidbah, tam na bynta ki samla. Ngin sa pyrshang ruh man u snem ngin pynlong khyndiat debate, khyndiat seminar lymne essay competition na bynta ki khynnah skul. Bad ngin khot kham bun paidbah khnang ba ngin pynkyndit bynriew ki Myllung Sohra ba kiwei ki jaka ki la leh bha na bynta u Soso Tham. Na ka liang jong ngi ngin shim khia khnang ba long ba kane ka kam na bynta ka jingleh burom ïa u Myllung Soso Tham kan long sha kaba jop. Bad haba ai kane ka jaka hangne ruh, dei ma nga hi ba ai jaka, ka jingwan pan doktor ban buh nam ïa une u Myllung Soso Tham ha kane ka jaka, bad nga ruh nga la shah sngewbha. Bad man la u snem ba la ong Dr. Khongjee, ngin ïa pyndon burom ïa une u Myllung Soso Tham. Ban sah ka nam kyrteng ka jong u, ma u dei u riewkhraw pyrkhat, u pawnam bha hapdeng jong ngi Khasi. HYC Sohra Circle, kine ki por ngi dap da ka jingsngew myllung ha ban kynmaw tyngpang ïa kane ka sngi khlad jong u ba ngi tip ïa u Myllung Soso Tham, ba ngi tip ïa u ba ngi shait khot ïa u kum Parat Soso Tham. Te ka la long hadien kumba 76 snem, sien naduh ba ngi la duh noh ïa u uwei na ki khraw pyrkhat ba dei jong ka por prophet lane u nongïathuhlypa uba ka jaitbynriew hi ka la sei khamtam eh nangne napoh ki thaiñ Sohra jong ngi. Ka la long ka burom ïa ka shnong Sohra hi bad ïa ka Meghalaya hi, ïa ka jylla hi baroh kawei, ba ngin ïoh kum uwei na ki khraw pyrkhat kiba lehse uba la batai lypa na bynta ki longdien ki mandien jong u lyngba ki kot ki jingthoh, khamtam eh ki dur ki poetry. Na ka liang jong ngi ruh jong ka por la dei uwei na ki briew kiba ïeit eh ïa ka mariang. Haba ngi ju ïohi bunsien ïa ki jingthoh jong u lyngba ki poetry ba haduh katno u ïeit ïa ka mariang, ba haduh katno u kwah ban pynneh pynsah na ka bynta ba ban ai lehse ka nuksa khamtam eh ïa ngi ki longdien ki mandien ba ngin lah ban tip, ba ban burom, ba ban ïeit ïa kane ka mei mariang, ba ban ïada eh kumno ïa kane ka ri jong ngi na ka jingshah temra ha ki bor ba hadien ba habud ha kine ki nongwei ki nongar. Kumjuh ruh ha katei ka sngi, na ka liang ka Ramakrishna Mission Sohra ka la pynlong ïa ka sngi kynmaw burom ïa u Myllung da kaba pynlong ïa ki program ïalehkai jong ki khynnah ha kaba la ïadon lang da u Vijay Kumar Singh, Commandant jong ka 123 Battalion BSF, u Secretary ka Ramakrishna Mission u Swami Anuragananda, ki khynnah skul jong ka Ramakrishna Mission na ka lyngkari Khasi Jaiñtia lem bad ki nonghikai. A program to firstly to honor the great poet, Soso Tham. And secondly, we have taken this opportunity to create a special program for kids. Because kids, generally in schools, you will find secondary level or in the college level, you have a lot of programs for children, boys and girls. But at primary level, lower primary level, you will find very few programs. So we wanted to create a program whereby they can be given free hand exercises, calisthenics, and then yoga asanas in a mode which is suitable to them, some martial arts poses, and especially to sensitize them towards their own culture. Kane ka dei ka Batesi TV.